Hello viewers, we are here in Umrai, 30 kilometers from Shillong, which is the capital of Meghalaya. And Meghalaya is a very pleasant state with the heaviest rainfall in the world, which is Cherrapunji, and the weather here is very pleasant, semi-moderate weather. And as you can see, we have beautiful landscapes on our background. There is very less pollution, less radiation, and life is pretty much pleasant here, except for the fact when one is having serious disease like cancer or AIDS. This is a problem where people from this village find it hard to find the right financial assistance from any sites, which at the end they stop to treat patients who are having these kind of diseases. So we are trying to find a solution where we can find some remedy to solve these problems which occurs in our day-to-day life. We are here from Good News Media International team to support, help and to showcase what is happening in villages like this. And we're having special cases. This is one cancer case, 4th stage cancer, esophagus cancer, which we are going to witness, and we're going to interview them and see what they have to say according to their ability to fight this kind of disease. Nga kung katulingi tu ya kalong hing kalong siam nga kipot ba meswa adon kun ka minut nyo sinang sabu kete nda kile he la sanpa ni don ki kundu don pat ki sitom nalu nang itu simla sitom simla pang juri ta pa onda ba dem ba la yo kun lai ngot yo jing pang ka kham e yo jing pang ha ba dang yo la kun mi don kicing duk jing kerman rei pa an ati ba choblei ya le ko ban duwa yo blei ndak no ngal yo ya kalat kan ti ban pendep jing sumar yo sementar kadang sa tiang jing sumar kwa ya ka ban ya thu so kon rat nang un la ban pe lu mi ngal sem jing ban yo kalat kan ti te ngai ti yo blei ban don kicing duwai ka bakat pang yo blei na mar ko blei la I jing hitom jo nga te we kun pa ba lai ulong ba blei la kran ha upat ula andau la yo ya ka lo kun arut lo rei ka kni usim la ino ula pe ka pang ka thai jo nga kun ka kni ba ula pe ula kni ru ya ka jing pang jing hitom un men wi le kat bala ban thut ikila lenti ban yo jing sman ta un men jo u dang ai ko rom yo blei ba ula keren ula pasia uyo pun balai dengan pun barit ula pej ya la yin ka sem ula pej ya la ki cha ki du jeng aku mi apa ma pang ka thai lu ki kia jing long jing in jeng aku mi ma ai ka rom yu blei ba ula pen keren ma uyo ula man pej yin ka sem bat khat du ban na pun ka mi nge tu ding di pi baro na mar ba yo pat ya ko wi kun ka ba khat wi pat dalam ka ba anna na du ko ba ka kun hadu un seperti jing ka bun bangai kedu ya kena ka kadu nadu padang khang kala baniang adu praslem jing jing jenjar ngakiet ngaba sarum saneng ya ka kalong ka na du ka kata kamnang ni baniai baniang ta ai burom suble wat la ka jing ka siam bun sin runga am sim la klet yo ble IT suble am bu jing duai ka pang ka bajar ja suble thatu ka mentar bani ka kelung kalau dap kan yus daman taru aswa bakan tia kalau dua yu blei jinge senglam kam ju pe buat lai tang si tayo kam ju pe man la sim kom ju mata yu pa yu ban ju senglam te na ai ku burom yu blei i parok nan pediang la ka bahar man pediang la jing pang man pediang nan ai ti su blei nan tra su blei ki jing e bom yin ka se tak ini tin na ai ku blei pi parok blei thì các bạn công nghệ ai cái buram cái gì nhiều rồi yêu lấy ya các bạn yêu cũng cái này cái lát ya các bạn pen pau các bạn cái trong phi mà sắp hàng cái gì ya cần đủ cái gì cũng cái gì cái sầm mà
Kebangi pai hak je longdok kajungi ngisgo kumbangi ladu jingkerman ngisgo kumbangi mdon cakasyo ia kabangi yo kajing penkia Henry ngisgo ban aingu yo blai mo ki kamba ke bau blai ulale lemba uhenman kajungi mo hak baki bahaying basam masentip ia kan kajing pang mo barok kelayam barok kelaya sngo marwe mo kumdan bayarap mana manaro hak bangi late ban late ia kaban wat ia kajing kia Henry ngibu yo blaya khamat ha to gamet shwa bangin kendu yo new doktor bo sumar yo hanman jungi ta hadin bangi ya phone tu kulong kloi ban phawan ma ngiwan po men step aka kamera sumar chu andang ila poi to ong ba phim dei shu ban pen slam ya kan ke jingpang kan ke jingpang ko ong la da phim slam kamla shu ban la ban yarap to ong ba mentai pin hap ban le no skauti ban yo jing sumar ke babiang ta ta ngelai perkhat hadin ba uong ba hisin ainjek kapoi kumba saupu arajar thang tangi kum kayeng ngelai syayong bat ngela sungudu jing kermen tingim don lat im don tisu ma ngiwan ya kaban perkhat chiyeng kum no ngin yo ikan ka pisah ndrei ngam la ban len kilok ki jor ki ba sungulem ya kan ka ching e kum kayeng ka sem ngi kendo tingi thu ikilok ki jor ha ka to ka khilip mat he ma i pan kilok ki jor na tu ma ki wisngolem ki ai ka ketika mon ketika diang ban yarap haduk bingang la ban yo ya ketika saupu arajar ban le ya ka ban sumar ya o henman jungi ma tingi i kan ka jingpang kat banginang yat isni ma ngi i ki kam ki ba phla ka jong blai o henman jungi unang yo ka jingkoi ka jingkhia henry nginom du jingkermen bat ngi ngei scam bo blai ubastat un pli kelat kilti ngi bangila ban pendap ya kan ka jingpang kumba ki doktor ki ong ba hadu reusin phila ban pendep ye kini ki injek hadin nang ta hadin sansnem pin habdi ki dawai ngi kermen ba nginyo ya kada ka jingpun kia bo blai un ai kada ka bor un ai kada ka jing start un pli kada ka lat keltingi mangila ban pendep ya kan ka injek kumba ki doktor ki kwa terang lam tau ni hanman rengam la kem da jau mat ha bang i ya ka jing jenjat ya ka jing syam unu hanman tu ni Henry blai buat bastat unom ino ini upli biang ni kalat sa isen mangila i ka ban yo ya kan jingkot ing sia tengah kum hanman ngamla ban kan shibun te tang gini kiting bakhandiat ublai un sngo buat ublai un tep un pli ya kita kilat kilti un ai ni kita ka jingkot jingkhia ya ka bangila ban pendep ya kan ka jing terang ba ka jing angnut jingi ni kerben ru bau blehi unum ino yangi un ai ni ya ka jing singan ka jing tengan ka jing suk hakikti ki jong blei bau blei ula mele ki kai paro te tang kini kitin ba khandiat nak brom jong blei amen. I'm Dr. Dekhan and I'm treat so many patients like cancer patient. I'm from Assam, but I have one team, cancer team. Then I will treat that cancer patient. So many cancer patients from Shillong also in Meghalaya, and then village people, so poor people. Then I will treat that cancer, esophagus, neck cancer, vocal cord, like that. So many patients. I will treat that stomach cancer also. So insurance problem also so big problem, but so many patients in going in hospital, government hospital, but government hospital also treat so slowly. Then I will give chemotherapy. After that I will do radiotherapy. After that I will do so sometime patient operation also. Like operation is 180 like that, 1.8. 1.8. Like vocal cord, esophagus. Esophagus, 8-hour operation. Yeah, but he is stage 4, but I will treat it now. But he is now little bit fine, not too much. He is little bit fine, but I will treat it now. I will give him 6 chemo, 6 cycle. After that, I will just operate also. Before treat, he not take anything. But now he just take also.
He just take water, he just take rice like that, he's going inside. I just pray every night. Every day morning, I just pray for present also. Sim lai no lang bagi jumpan ke jong aku musyikri nong pom ubalai jong sosi e kaman ke jong mai remel ai e kadang adus nam ai to ngai khang ne sai sen pan man thu ye ke jing pen kan du ke jong blai na kam ta ka long ying long sam ke jong a hak bede na ka benta jong o kun ar jong a udon ta po jong di thia ka ba udon nang ba ka ta ka jing pang kan sar ka jong o ka ba ngi la persang ban wat ye ka jing rap na ka benta ban yo ye ka jing sumar ka ba bet ka ba biang hak kam tam hi ku manga ku ba badan ka jing ki kli nam ta ya la ka jing kun ki jing ti ila persang hi ka ban wat ye ka jing yarap nong tu ne ban yo ye khalat na kam ta ban pen poi ye ka te ka thong ten re ngim simla la pat ye ka ban yo ka bukum ka ta ye ka jing suma nang ba kilat kilenti mar ba jing lot ka ba bun hak dang jungi ki ba tuk bat ka ba ka du da kalyang ka junga kum pang la lom la lang ye la ki jungi khon ang kat ro ba la ying sem hi bro ko wei le yo ban dep ye ta tingi don ke jing kerman ko scam na ka banta ka ne ke jing ya lenti bo blei simla ino ye la ke jong ki bru jong u ye ki ba mu la punan kam ban long unong ye lam lenti na ka banta jong ki kun distral re simla ino na du ko sedang bat hadu ka ba la pat ye ka ban pun poi ye ki sya kata ka thong jong jing kular ke jong u bat bang ki ru ki le yo ye ka ban syong ban sa bat ban don ru ha kata ka thong jong jing kular ke jong lamba ka ri kanan kum ju ru na ka mata ka jing ya lenti ke jong phi kermen scam bu blei unom ino na ka mata ka jong phi undon kat lang bat phi unai yai rangkat bat phi ke baro bat kum ju ru phi nang la ban sim ye ka ne ka lenti ban ai lem kum ka jing ram na ka mata ka kam ka be dei lang ba ki long ying ki long sam ka long breu man breu bat kum ju ru ha ka jing dei na ka mata jong jing sikri blei ai por baro ti tangkini ki kiten nganom don hi sibon teng so ban ai kum le biang sai sen na kum ta jung phi kum le sibon le undang ai ker khu yi phi bat ya ka yanga bat ki ying jung hi ro pa ro ko we bat kum ju ru ye ki nge ye jung ba ro ki badan ha sao dong jung ko ri ki pte ba ro bi tu pon ju kon kum le sibon. So, friends, those who have faith in Christ, we have had all those. You've seen that most of them are believers in Christ. We are all brothers and sisters in Christ. So we hope that this message will bring to you the same feeling which we have right now, and hopefully that God will help them with the financial assistance in any way, in any kind of form, which is given by His grace and His mercy. So thank you for sharing with us. God bless you today.